Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka jingtem duitara ka la khring ïa ki khmat jong kiba bun ki nongrwai bad ki nongtem kiba wan nabar ka jylla Meghalaya bad na shim bynta ha ka tamasa rwai tynrai ba la tip kum ka Rasong National Tribal Music Festival 2025, kaba la long ha U Soso Tham Auditorium Shillong ha ka 26 tarik u Jylliew 2025. Kine ki duitara ki dei kiba la shna da ki kti jong u Bah Pynshailang Lyngdoh Mawphlang, uba shong uba sah ha ka shnong Mawphlang, ïa kiba u la wanrah khnang ban pyni paidbah ïa kane ka jingtem ksai kaba ki Khasi ki ju pyndonkam naduh hyndai hynthai ban sneng ban kraw ïa la ki khun ki pyrsa kiba ju ïalum man la ka janmiet sawdong ka lyngwiar dpei. Katkum ka jingsngew jong u Bah Pynshailang, ïa kane ka jingtem la i donkam ban pynrung mynta ha ki skul bad ki college khnang ba ki khynnah bad ki samla ha kane ka pateng kaba mynta kin dup tip bad kin dup nang kumno ban pynneh pynsah ïa ka duitara kaba long ka mat ti ki longshuwa. I Kong Silbi Passah, i longkmie ba la paw bha ha ka imlang sahlang bad iba la ïoh ruh ïa ka khusnam Padma Shri, i la ïaroh ïa u Bah Pynshailang uba la shna ïa ka duitara namar ba ka jingdawa ïa kane ka jingtem ksai ha kum kane ka por ka jur bha. Hangne nga pynpaw sha ka jingsngew ïa U Blei mo. Ba la don ryngkat lang bad ngi ha kane ka por mo, mynta khamtam ïa i kong la slem la slem bha, ngam ju kham ïakynduh shuh. Ma ki por kiba mynshuwa, jan man la ka por man la ka taïew, ngi shait leit program na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, wat shada sha ri dkhar sha thier ruh, na ki por sha ki por ngi shait ïaleit ryngkat lang bad i kong, ryngkat ka group jong i, ba ngi ju ïaleit ban ïashim bynta ha ki program kiba bun bha. Te mynta la don imat kumba 10 lane 12 snem ngim ju ïaleit ban ïashim bynta shuh ryngkat bad i kong namar ka jingbun kam jong nga ruh, la kham bun kam. Te sa kawei ruh ngi la kham ïa sah kham jngai. Te kumta ngi la kham ïa jngai na ki ha ka jingïaid lynti jong ngi ban ïashim bynta lang. Te ha kane ka por kaba mynta nga dap da ka jingsngewkmen kaba nga ïakynduh biang ïa i kong, ïa kaba ïa i nga la kheiñ shisha kum i kmie jong nga. Ha kaba kito ki por kiba mynshuwa nga shait kynmaw, i shait sneng shait kraw ïa nga, shait pyni kiba bun bha ki kam ki jam kiba ngan trei, bad dei lyngba jong i ruh nga ïoh mynsiem. Bad haba nga shna nyngkong ïa kane ka duitara, bad dei ma i ba la ai mynsiem ïa nga, ba la ong ba Pynshai, lada phi long pynshna lem ïa nga kawei. Te ïa i ruh nga la pynïoh kawei, hadien kata i ong shna ban die ruh phin long ka lad kamai jakpoh. Kumta ynda nga la sngap ïa kata ka jingkren jong i kong, bad nga sngew ba ka ïahap. Kumta nga la pyrshang ban shna ha ki por ba nga lait ha ïing, nga la sdang ban shna kumba 10 lane 15 tylli. Ynda ba ki briew ki la tip, ki la wan shim ïa kine ki duitara na nga, bad ka la long shisha ka lad ai kam. Kumba kito ki por ha jaka ba ngan leit shang shane shatai, te nga la ïoh ban shu pynlap miet por da kaba ngan shu shna ïa kine ki tiar tem tiar put. Te nga la shna ruh i duitara la bun bun tylli mynta, la bun bun snem, imat naduh snem, naduh ba nga la shna nyngkong mynshuwa ka dei na snem 1993. Lei kumto ba ka kynjah noh pat. Bad hadien 2008 lane 2009 nga la sdang ban shna biang ïa kine ki tiar tem. Haduh kat mynta kine ki sngi pat nga ïa shna na ki por sha ki por, kaba ki briew ruh ki la ju tip, ki la ju wan shim na nga na ïing. Don kiba shu phone ba kin phah wanrah kum shane sha Shillong, don kiba wan shim hi na ïing, don kiba shu order na ki por sha ki por kumta. Te ka la long shisha ka lad ai kam ai jam ïa nga bad ka ïing ka sem jong nga ruh hi. Te kumta ha kane ka por nga pynpaw ruh ïa ka jingsngew i Bah Kitupar Shangpliang ba la dei ma i ba la phah wanrah ïa nga ban wanrah ha kane ka por mynta ha kane hapoh kane ka exhibition kaba la long ha kane ka sngi ba la pynlong da ka Tnat Art Culture. Te kan long ruh ka lad pathai ha kiba bun balang ba ki wan ha kane ka sngi bad lashai kin tip ba ïa kine ki tiar ngi la shna hangtei hapoh Mawphlang. Tiar kiba nga kham shna bun tylli ki dei ki duitara. Bad ka ksing ruh nga la shna ka bom kawei bad ki ksing thap ar tylli lai tylli kiba nga dang shna mynshem snem. Mynta nga la sdang ban pyrshang ban shna ïa ki ruh ban ïoh ban die ïa ki. Ki bisli, nangta ki bisli ruh nga la shna, nangta sa ki tangmuri ki don hi. Ar tylli lai tylli. Ban ong ïa ka duitara kan shim por katno namar kane kaba heh ka kham slem. Kiba rit kin kham kloi. Tang ba haba nga shna ïa ki duitara ngam shna kawei ban pyndep na kawei. Nga shna shisien, lada ka don ka dieng 10 tylli lane ka san tylli, nga pong shisien pong baroh khoit, nga oh dur shisien oh baroh khoit, nangta nga sa thad, dep thad nangta pat nga sa tap sni, tap sni nga tap sni skill, dep tap sni nga shna kine ki jingkhroi ksai ne ki tyrnon, nga sa shna kumta ter ter haduh kine dep baroh khoit. Ka don 50, kane 60 tylli nga pyndep shisien pyndep. Nangta ka dang ngam lah ban ong lypa ba katno kan shim por kawei ka duitara. Te lada shu antad la ka mong nga trai ar sngi lai sngi, shu buh lada am la lah ban pyndep. Kane kaba heh ngi die ka dor 3500 kawei. Kine kiba kham rit ki la kham duna ka dor. Te ki don kiba 2000 shiteng, ki don kiba 2000. Ki don khynnah ba ïarap ïa nga ar ngut lai ngut ha ka por ba ki lait ki lait. Ki wan ban trei bad nga. Don para marjan ma nga sah lang bad u ruh don, nangta kiba na kham jngai shnong ruh ki don hi kiba wan ïarap lang ïa nga ban ïarap trei. Ha ka por ba nga bun kam. Lada kham duna para ka kam, ka la kham sting para ka kam te nga trei marwei mynmiet mynstep janmiet mynsngi, kumta shipang arpang, shipor arpor, shi kynta ar kynta katba nga lah. Katkum ka jingïohi jong nga mynta ki la bun bha kiba shna ïa kine ki tiar. Sha Bhoi ruh nga ïohi hapoh YouTube ki don kiba shna. Shapoh West Khasi Hills ruh ki don, nangta shapoh War Shathie ruh, shapoh Wahkhen ki kham bun bha. Te nga sngew ka long kaei kaba sngewtynnat ïa nga lada ma ki ki mih khnang ban kyntiew ïa la ka riti ka dustur, khnang ban pynim ïa la culture tynrai la jong, ba kan ym ïap kan ym duh noh tang ha ki por kiba mynta, hynrei kan nang ïai bteng ha ki por sha ki por. Hooid, nga don kine ki lain shane jong ka East Khasi Hills. Nga tip tang ïa lade ba nga shna, ngam tip shuh kiwei, tip ki don lane kim don kata ngam tip namar kim pat paw pyrthei. Hynrei ïa nga pat ki la bun ki la wan shim na ïa. Hapne ka thaiñ jong ngi, hapne hapoh East Khasi Hills jong ngi. Hynrei sha kiwei ki district nga ïohi ki don. Tang ba nga kyrmen, nga khmih lynti ba kiwei kiwei ruh kin nang mih khnang ba kine ki tiar tem tiar put tynrai jong ngi Khasi kin ym jah kin ym duh noh tang ha kine ki por namar ka jingdonkam mynta kaba bun. Ha ki skul ruh la donkam, ha ki college la donkam, nangta ha ki kynja ba ai jinghikai kiba bun ma la pynlong ba kin ai training ba kin nang ïa kine ki tiar tem tiar put. Khamtam ha kaba ki leit ban ïashim bynta sha ki bar jong ka jylla lane jong ka ri ruh kumjuh. Khublei ïa phi pynshai, nga sngewtynnat bha ba nga ïakynduh ïa phi mynta ka sngi hangne. Namar balei la slem bah te pynshai ngim ju ïohi shuh ïa phi. Te nga sngewkmen bha ba nga ïohi hangne ba phi wanrah ïa kine ki tiar tem tiar put em. Ba ngin ïa ïoh ban pynshapsiang mo ïa kine ki tiar sha ki khynnah samla jong ngi, namar ki khynnah samla jong ngi ki ïa wad bha ïa kine ki tiar. Te hynrei bun sien bapli ki wad sha nongkyndong, ki wad sha ki jaka kiba ki ong ba ki shna hangta, ki shna hangta. Hynrei ym ju kham ïoh. Te mynta ka sngi haba nga ïohi ba hangne nga sngewkmen kein. Te nga da kyrpad jur pynshai ïa phi ba phin ïai pyrshang ban shna, ngin ïoh ban pynsaphriang ïa kine ki tiar put tiar tem jong phi. Bad nga ruh nga sa wan shim barabor ba ngan ïoh ban ai ïa ki khynnah, namar bun bha khynnah jong ngi kiba ha ki college, ha ki university. Mut khamtam ba wan na shabar kein pynshai, ki kwah bha ïa ki tiar put tiar tem. Namar teng teng ki, haba ki i ba bat kumne ruh, ki ong balei mo kong une hangne u long tang saw ksai. Mo? Bad ka guitar jong ngi pat ka don ruh hynriew ksai. Teng teng haba ki ïa bun la ïoh pynbatai lang, te ka mut ka kloi kein pynshai ba ïa ki ba kin nang, kin long kin sngewthuh kein haba don ka tiar te. Ki la sngewthuh hi. Te nga sngew ba ka long kaei kaei kaba donkam ba nga ïakynduh ïa ki kumne. Ngin sa ïakynduh biang ba ngin ïoh ban ïa share teng mut kumno ba phin shna ïa kine. Nga sngew phi ïa ka bam ka ksing ruh phi shna em. Te ka bam ka ksing lei lei kaba donkam ha. Namar ba ngi sdang ïa kano kano ruh sdang lang bad ka bam bad ka ksing. Te ka por kaba lyngkot te ngim ïoh ban ïa share lang kham bun ktien hangne namar ngi don sa kawei ka program. Te ngan sa ïakynduh bad phi mo Pynshai. Ani kaba da itynnad shisha te kane. Ma? Ma? From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.